uni ukoidi udai unong penyap preu hendai hakacaka ban ai jing shitom ya u daga rukam badai ulayok ban daga wei kaja jing pen shitom ka bashat khei bat phala bat kata ka long bagi kimi ki pa chong ka nong sha penyap kenrai nakano naki dikon met ka jong u on ot pendikot bat berat na hang ne la pen I badai ka sarkar bala pen mi ya kane ka an thamai man pen shitom ya unu bale kambo man da ka ba ot pen dekot ya ki benta jong kamen te ya u doktor la bo ahman ki binti jong kari man pen trekam ya kane ka an bat ka ba man u doktor u de ban bat kalong manum a ya unu na ki koidi ban yap habala ot pen dekot ya ki benta kamet jong u hang ne u wei na ki koidi u bakerteng u Willie Bingham udang yakran bar u doktor hangta ka kamra bindi hangta ka jeng yakran uni u koidi ula shapting shikat dei haba ula tip bayaki keti jong u unsa sha odna uni u doktor ula ya le ban pinsu tu u namar ba udai unong penyak breu bat kane ka dei ka jing pen shitom ba unyo henrei uni u koidi shimla ban pediang ya kum kata ka jing pen shitom na benta jong u namar u ong kam ya hap shu bat kalalong palat yu put kat kum ma u ula ya tu ba wat la ula penyap ya kata ka breu henrei ule ya kane ka kam sang aga jing bum tip breu bat kane ka jalong namar ba ula di drugs ado ba tip shu ya ka ei ba ule ula ong ru ba onum la hi ban le ya kat kata ka kam ban chim e kat ya ka jing embreu henrei uni u doktor pat udang pen su thu ba ya uni u koidi pakata ka dei ka jing pen shitom ba unyo pat onum la ban pen kala kat kum u doktor hi ulaya thu bakane ka rukam pen shitom kadang shus dang shen hakari pat ka salong ru kum kanuk sa shaki wepan ha ka jing sngo khuslai jing mut jing prakhat uni u koidi ulakir pat ban shu pen yap bet no yu kum baki julia menchwa henrei uni u doktor pat ula batai ba minta ka an kala kala pat kane ka rukam pen shitom ka dei ka bainong ba u hab ban yo bat kan long ru kum ka jing pen I nuksa shakari barok kawe bat tang lai sin hiru ka an kan sha bakin pen shitom yu bat tang kata hiru kan kutna henrei kini ki kintin kim shim ai min sim ya uni u koidi bat ulak kan roi kin jing pen ban hadin ngila yo ya uni u koidi ya hospital bat bakin nurse ki doktor ki la khre ban le ya ka badan kam ha ka jing thia pang uni u koidi ula don na preng ka jing shep ting ya ka ei ban saja ya u chadin jong ka yet pat la jngok pek da ka yeng ka sam jong ka nong sha penyap ki balong ukpa bat arngut ki khun bat hakini shong ya ka bor ban bataya kita ki doktor bahado kan nu upot bakin sange no te uta ukpa ula shim ya karai ban pha bakin yasdang no bat kumta hi kila penya chakhamat ya kane ka kam haka classroom badon bun ki khna badang ya drojing draw badang ya le kai lawan ya lam kinsan ya uni ukoidi hangta ubum don shu ya kakti kadiang bad uni ukoidi ulaya thu akita ki khna baka ei baka jing le kam sne kon wan ra aka jing im kita ki khna red baro kilaya snap hangta hapdeng ka jingling no bad kim pat pin kre satya ya kane haka sin ba ar jong ka jing pin chitom uni ukoidi ula sha shimno saya ka khati kamon bad kajat kadiang jong bat kane baro la long komba shu pin milan ya kata ka ying ka sam jong ka nong sha nyam kat ba ki benta jong ka met uni u koidi kila nang lut la let ya lam ru ya u bun sin shaki school man pen I nuksa shaki khna hapdeng kita ki jinglet uni u koidi ulaya le kat bala ban sneng kita ki khna bakin le tep singi bakin num le daka satang ki kwa ban long kum ma u wat la uni u koidi ulong uba e min sim bat kloi ban jam na kini ki jing sha pen chitom henrei ka balai sin jong ka jing pen chitom ka klem long ka basu tanat ya u nadu ka baning kong hi uta u doktor ulaya le ban ai min sim ya uni u koidi da ka bayaro ya ka jing la ya sha jong u bat da ka babu jing duai ru bakata ka yeng ka sam jong ka nong sha panyap bakin don no ya ka min sim ban map ya u kat ba udang don hayeng la sawa ka TV bat ha news la pen bana babun ki breu ki la yai rali man persa ya kane ka rukam pen chitom na benta ki koidi bale kamboman kum ulai pu arsnem ul Willie Bingham ubala shim ya ka jing im jong ka kan thailut te hadin onda kita ki doktor kila deb ban pen biang lut baro ban le se ka balai sin kila shu kermen bakata ka yeng kasam kan pen kut no ya kane henrei uni ukpa pat klem ka jing salia ula pha ban sedang bat kini ki doktor da ka khamat jing atatien kila shu pet iwe ya iwe
Hak ane ka balai jong ka jingpen chitom uni ukoi di uladu ya ukhalai baria ulong bat ka bakham sno sherkhai kalong baya kini ki do jam uni ukoi di la terwa bande sha ki breu ki badan kam bat ya ka pisa bayo ala nang kham pen bha shu shu ya kata ka bendi bat tang kata henry la pen iru ya uni ukoi di da ka video ha ka por bakile operation ya ka met jong u bat abau la yo i ya ka ne ka video ula sherkhai bal rekhi kum ube bat ula kali ya kanas basa ka ei menta kin shim na u hadin ondala ya ki banai la poi ka basan jong ka ne ka jingpen chitom ya uni ukoi di bat kila shim saya ka jaka private jong u nadu kata ka sngi uni ukoi di shim yam na kran shu yanu adu ka bakhat du ru jong ka jingpen chitom uni ukoi di ulet bet klem ka jing yam I shu bat hakata ka bakhat du ya ki skor ka khamut bat util le ru kila shim no bat ya ki wei pat ki benta ka met jong u kila pendam no da ka laser du banda poi ka ni uput uta ukpa on sa suk kamen sim bat ulasan no ya ka kot ban pin sange no bat uta u doctor ulaya thu ha uni ukoi di ubala sha sop span kum kamomi babaro menta kalakut bat ba ulala ban pin poi shadu ka bakut jang ka jing pin shitom te hadin la ya sansnem kapor bat ngiyo I baka kamera jong uni ukoi di ka badan chajrong du jong kata ka bendi bat kalat hangta ka mebet bat judon ban pelem uni ukoi di undon bet hakane ka kamera bat ki khamat jong u kin chupet sa bet chaka ceiling chajrong bat kin ra ya u nangta tang ha kata yo bakhat du jong man u banai bakilet yalam ya u shakeleng ki school man pen I nuksa shaki khana pulia